Ku belaya pi ki perlok bat ki parajar ki baju kursian bat ki baju sengau tenat ban sengap ya ki kubur sport ha kaneka channel nga kerpat ru ya kita ki perlok ki barang temai ba pin share like bat subscribe press ru ya uto ubel kenang ba pinang yo ya ki kubur sport ki baman lakasngi kin dit kinong kursian bat ki ru football ha kelang kepertai borok kawai ba ka FIFA kala banweng no hadu ndriu teli ki gol jong Ronaldo ba ulayo ban tap ha ka karir ka jong u kat kum ki kubor sport ki baper ki lapen mi ya kane ka kubor ba ka FIFA ya une uklur ya lekai jong kari Portugal kalapen mi bat kalapen pena ba hadu ndriu teli ki gol jong Ronaldo kala ban weng no namar kat kum ka jingsim jingkhen ba ka FIFA kamla ban pediang ya ki ndriu teli ki gol ka ba Ronaldo ulayo ban tap kadai ha ka jing lekai jong ka tournament ka Arab Club Champions Cup kum ba phitip ba Cristiano Ronaldo ha usnem arajar arphulai ha kane ka tournament ka Arab Club Champions Cup ulayo ban lekai hadu ndriu senwi madan bat ulayo ru hadu ndriu teli ki gol kadai ru kasnem ka ba ulayo ban kur sindon ya kane ka trofi kadba ha kini ki khindiat sngi kinong ai kubor ki ba pher ki lapen mi ba ka FIFA kam itu ya kane ka tournament lane ka FIFA kamla ban itu ya kane ka jingpen long ya kane ka tournament ka Arab Club Champions Cup Cristiano Ronaldo ha barok ki competition ka ba ula lekai ula yo ban tap hadu khendai spa andriu punyau teli ki gol katba lada ka FIFA kala ban weng no ya kini ki andriu teli ki gol kamut kala ban khain setang khendai spa andriu puwei teli ki gol te perlok ya kane ompat la ban penti kena ba kadai sisiane em lane ka FIFA kala ban khen ya kine ki ndriu teli ki gol ka ba Ronaldo ulayo ban tap ha ka tournament ka Arab Club Champions Cup te perlok tangkat ne ngin saya syem pada ki next video ku play sibun